Ka office jonga model career center Shillong lani ka employment exchange Shillong kala don gijing pen baker pang na benta ban aijing kai ya ki candidates lani ki applicants ki bakwa bantre ha ka company tata aya kum ki financial advisor lani ki team leads bat kum juru ki customer advisor kata ka ban sapenlong ha ka santarik ubenai agos ajar opsau hak office jongka employment exchange Shillong haki kenta trekam hadin bakila dep ban ai ya ki jingkai hakabe dei kumno pintre hagite ki company lane ki office kin sapulong ya ka interview hakate ki ju hi kasngi bat kin sajit ya ki candidates ki bantre hagite ki company lane ki office kata ka post name ka badai jongka financial advisor bat ka team lead kandai ka company hapo ka tata aya lane AIA ka age limit kandai nadu khat pras nem shajrong ka essential qualification nagbenta kati ka post name financial advisor but ka team lead kandai ya gitu ki candidates lane ki applicants ki bala pendep ya ka class 10 but ka class 12 lane ka graduation kumbangala pentip sakman nagbenta ban apply ya ki post ki bangal ada ban jar keteng sufi kata kaban salong ka counseling ha ka santrik bena egos arhajar opsau ha ka por khat ar beji no phaisngi ha ka office jongka employment exchange Shillong bat ban register yalade ha ka tei kasngi kan sedang nadu khatwai beji am hadu khat ar beji pm kata ha ka ju hi kasngi santrik agos arjar opsau hadin ba phila deb ya ka counseling lane ka jing ai jing hikai ha ka bedi but ka take post kinle ya ka mood of interview lane kin pento ya ka interview kata ka bedi ba ka offline ha ka ju hi ka office jong ka employment exchange long kata ka bedi ha ka ju hi ka sngi ha ka santrik u agos arjar sao ke ki documents ki ba phidon ka bandra ha ka te ga si long ba documents ki ba pidei banra agte gasi kinde baro ki documents ki ba pidon like de ki educational qualifications certificates lane kiwe ki certificate kum ka birth certificate scheduled tribe but ka voter id aadhaar card kiwe de but nalor kite ki certificates pidon kamru bandon ya ka employment exchange card nagbenta ka post name ka ar ka badai jongi customer advisor ka company ka bapila bantre kan de hapo frang motor kata ka job location lane ka chaka ka ba pp ha bantre kan de hapo Shillong hi ka age limit kan de arpo du sau post name karta nang ta ka qualification ka bapila ban apply nagbenta ka te ka customer advisor lane bapila ban late counseling hagate ka employment exchange Shillong kata ya ki class 12 lane ki candidates ki bala pendep ya ka class 12 shaneng te banjit ya ki applicants hak by day but kate ka post name ka baar ka pata ka badai jong ki customer advisor kenle hi kumju kumbale ya kite ki we kata jong ka post name ka banengkong hadin ba phila dep ya ka counseling kin sapen le epi ya ka interview te hadin ba phila pas ya ki interview kin sajiet epi ba pintre hai kini ki company titang kamta hi hakba de bat kane ka employment news ka ba menta te kermen phila yo jingtip hakba de bat kate ka employment exchange Shillong hakba kala island ban ai jing hikai bat kumjuru ban khot interview hakaban tre ya gite ki company atali kata jong katata aya bat kumjuru hapo frang moto dikermen ba ki candidates ki balai hakati counseling kinyo bantre hagite ki atli ki company tilada pidang dei ki batmai hapo ka channel lani kini ki video ki jonga sungo ba ba pinya share like but subscribe naga benta ki employment news ki bandangwan kumjuru lada pikwa ban page ki pade ki employment news page hapo ka channel jonga ki don shibun ki employment news ki bom pat kut katarik ban apply te subha ban late ban apply no na ko benta ite ki post ki bangal ade ban apply chopi